Chief Executive Member ka KHADC uba penyat sings mulaong baka Council kalayo banwanra ek Amendment of Administration of Ilaka 2023 na benta ban itu ye ki seng samla senglong kemi ki ban long kum ki lai tali ki mau bersiu hapo ka snong ka thau habakran haka program jang ka jingpen kut ikatayo le kemen jang ka snong yam balalong haka arpnyau tarik ukala lingkon uba penyat ulaong ba andala soy ulat ya kani ka bil ki seng samla senglong kemi kindan ka benta ringkat ka jinge trailang ba ka snong ban pet ya ka jingba ha ka snong ka thau bat kham tam ha kini kisngi ba mi bun ki jing sni ba bun jan ulong ba kindan ka benta ba nyele persha yu drugs ubalong kum ka khlam basar naphang ki samla ka jai ben riu ha ka ju ka por ula kentu ki samla bikin dan ya kamen sim smokia bat bikin ya train ka benta ban weng ya ki jing kham tam haba ye dei bat ka jing jelai jong ka jing rung jong drugs ubalakta e ki emlang sa lang ha ka snong ka thau but ni suku baki snong but ki dong kham tam ka ka sinshar tan rai ka bingi don menta ka bangi dang practice hadu menta ka badang don ha ki snong ki it ki hima ki rai ki dong ba per kadai nakadaw jong ka jingyo jongi ya ka ikhtiar lesi ka bor ka bakerpang ha ka constitution jong kri India dang menin ni dang yarakhi ka republic day but ngaso ban ong ba ngilong sya ki ba lakurku bandan ha ka ri ya ka bangiyo ya ka jong ka constitution kalau ka ka ba la ban ong ba kham kerpang ya ka jai beriu jongi wat na kadi gajat mriu ka berit pa ka beruspa agariti ka dustur khamtam ngi kren ya ka sinshar khadar ngi kren ya ka ktien ka thli ngi kren ya ka aikur ajat ngi kren ya ka khndo ka syap kalong ka beruspa adu kata kata tengah ya ladi ngasoban ai khuble kerpang ye ki long shwa ga jungi ki balala ban penwandur ban penrung ya ka provision ni ra banong ka knit ka bahnriu kabor ka bakerpang bandan ka jingada yangi ki barit pa kum gajat mriu khasi hapo jong kani ka jalan namar dandan ya ka jingada ka bakerpang constitution lesi la banong ka jat mriu ka barit pa jungi ka badan tang kum ba khasan khan rula syai kan poi menta lagi keren ya ka jingdap san fosnam ka jalan mikhlya la dandan ka jingada ka bakerpang lesi ngila nang ringswai ba ngila nang du nakanika jaka Henry lingba ka jingada kerpang na ka constitution ni long ni man ni yo ban trekam kumne lai lut kum ni long menta khamtam ki dor varshnong ki hap ka jingpe jong ka district council but ya kani ladon ya ka an ka kerpang kata ka Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ka General Act kata ka Principal Act but lingba kata layo ban aibor ye kisim bangin ai kisanat but kum bakalong ko umyam kahap ka himamelim but kadika shnong kalayo kasanat kum kinong ilam shnong na si kumrama shnong layo na kahimamelim te ni donru wat ya kani kahimamelim ak arhajar nyo but ya ka himai berkowai la kedup la sensha bala pentrekam ye ki babun ki kam hapo jong kani ka ak but ni donru na kalian ke district council ya kani ka ilaka administration at khandai spa khandai kuwai kani ka babatay syai kumno baki riti trekam hapo ki it ki hima bat ki shnong ki de banlong te so tunat na kalian jungi kum ka executive committee jong ka district council dang shen menta dang kumbasan benai nilayo banwanwa ya kawai ka amendment kata kadong ka amendment hakabede bakani ka administration of ilaka second amendment bill arhajar arkulai but kani ka bill ka kren syapang bakumno ba nakalian jungi ka council ngikwa ban ithu no kerpang ya ka jingtrekam jong ki seng kenthai lani seng longkme lani ki seng samla hapo kishnong namar bangikwa bakin ki seng samla ki seng kenthai ne seng longkme kinlong ka kti kamon ka kti kadian ya ka dorbar shnong ha ka jingtrekam hapo kishnong Kidan nasi kishnong ki bahap ban mi ki seng samla kinunu ki jingja ki seng kenthai ki hap ban mi
Henry ngasusi benong bahadu benta yeki seng samla seng hentei ompat shimla itu dakaan. Nomor takadau nakalian jungi dangshan nilawan ra economic amendment bill bat kermen scam ba shengin sayono ekajing menjur economic bill naulat kejela kenang bakan long an. Onda long an kiseng samla baro kinhap apo kajing pet jong kador bashnong kaseng kentei lene kaseng long kemiru kinhap akajing pet jong kador bashnong bat kini ki lightly ki tnak trekam ki ban long kum ki lightly ki mo bersio apo kashnong kathau kin long ka board nam taban trekam hakashnong kathau kamtam hakini ki ski mentang ashwa ban kentui ki kna samla ba kajing snio ka babun kelas bat ngai i bat daga jing sukya nakaliang jonga shimet next cam mapi baro ki baidon hangi bangin don lang ya tang mensim sukya bami nang ni kajing lang ngin ya don ya kata kajing ya tuli jing long kawe kum ka shnong ban wengi kajing snio ba pher na po shnong kamtam ya kajing jelei kajing rung jong drugs hakya imlang kasalang kabla khta shishai ki long yeng long sem ki blangat hakini kajing snio omtang kabla bangkrun ya ka yeng kasem kelas dang ban bangkrun wat ya ke imlang kasalang nilamat ya kajing kum kajai penrio kum kajela meghlea kum kari India ya ka COVID-19 ka klam bat mentang aso ban ong ba kajing rung jong drugs haki imlang salang lalong kum ka klam hakini kisngi ka mentang lada mga mapi ngim yang ban teli ngim yang ban renti ban yadai kini kajing snio lanu pat ngin yada it's now or never kum ong kaktin baladai menta lene om shu bangin yo ekalat banyakun namata kadaw kentui pi baro kum kinong sosnong nginyami shakmat bat ngasoban penpau kajing sokya ngaso senai ngaso melong ban pe kilong yeng long sem ki blangat hakani kajing mendai kebangi ngin kentai yaki nak imlang salang ringin khot daga jing ngin kedup iki daga jing ngin yo ben trelang ban weng ni jing na po shnong namar takadaw kentu ya kaseng samlah ni nalor ba pipenlong ya kani program youth week ngaso ban ong ba piladei ka poru ban sedang sai kini giwe pak ki program ki activities ba pinla ban ya jan ban penyeteli ban peni ye ki para samlah po shnong po thau ni don kam shisha ka seng samla ban trekam hakini ki por ki bamenta ban namar ka kam shnong kam de ka kam ka basuk ki rang ba shnong ki happen pe ikwe pat ki benta ladami saki long keme na ni ki seng thei ba seng samla ke imlang salang jungi kandang don jingkermen bat kandang don jingmut namar ta raw sai sien nga kentu ye pi baro ban nakalian jungi ru ngin ai ka kti ka mon kti ka dian ban ye trelang ba kador bar shnong bat pi ki samla bat pi ki seng long kebe ki seng thei ba ki babun ki nong shnong hani namta ka bit ka biang ka bha ka met jong ka shnong bat hoi ngayeng hani nga khamon ra donation ru ya ka seng samla ritang ka we ka bang kwa banong balada don kanu ka jing don kam nakaliang ka shnong ke kanu ka jing idon kam ne sinamta ka community based project ka bangila banong kabay don jing day ba upat ba kabaki pat ba kin sabentoy lang kin sadon kam lang nakaliang jungi ngi kloy ban priang ya kata ka proposal bat sobha phalem lingbai MDC jongpi last Monday ya kabangin yo ban penrung ya kawai ka project hangi nakabenta kata bangila juga keren ru nakaliang jungi kum ka council bangila pesedang ya kawai ka program ka jungi hakabide ba ka solid waste management program kaniru ngilayo lingbakaan kebangitip kum ka solid waste management act jong ka council bat ya kani ngila sedang ban pentrikam hagi babun ki jakayo babun ki hima bat ki shnong da kebangi ai ki kali ketnyut bat ki we ni don ru ki project ki bangila ban ai kum ka ni ka resource recovery center kaba ni kwa ban penlong ya ka shnong ka ba khoi ka shnong ka ba internet ba ka nam ka burom jong kari meghlea ba kari khasi kan sawan biang hani ba lingba kani ka project lingba kani ka program ka juni ngira sedang habubun tli ki shnong next kam ba shnong umyam ru kan yo ban ai ka jing trelang bat ni nakamta kani ka thong ka bangi don hakmat kublei